Agar besar berarsan tarik jong ni benai Jun. Arajar arfly ka Potternet kan pelongi ke jeseng ke bakerpang. Hang te hapo State Central Library lenengi kot yaka ka Social Time Auditorium. Tadeng tangi kot kerpat ifi ba fin wan yaladi bakumju ba fin kot lem ya wer lem yaki way dia bakin yawan haga te ke jeseng hagar besar berarsan tarik ni benai menta benai Jun arajar arfly. Ke jeseng ke long hagi arli gisngi haga sgi sa jan arsal trik baraga sgi ublay arsan trik haga sgi sa jan non lightly giseng kandai beji hadu khar beji kandan ke jeseng duai tadeng ta ni khot kerpat ya fi ni ya wer ya fi bapin wan shekata ke jing duai kidan shibon kimat ya kabangin ya duai haga te gisngi kadan sakawai pag jeseng haga por arbeji bakumju haga janmiet san shiteng ngindan biang sakaway ke jingeseng. Bakum juru haga sngi try kandan haga por shi phau shiteng men step. Haga por shi beje shiteng men ski bakum juru haga por san shiteng janmit. Fidan ki jing ki jing le ki problems ki jing ki jong fi fidan ki jing kit ki bakhia but lada fi kwa ban wan ru ban money ban yaro you try. Kane de jaka ka biang naga menta jong fi. Tadeng tangi khot kerpat ifi ba fin wan yaladi bakumju pentip lem shaki way bakin yawan lang second ke jeseng haga arsan hangte hapo State Central Library Social Time Auditorium Shillong blay kerkhui fi kblay shibun bat ni khmi lenti ban I ya phi hagi te jeseng kblay shibun amen ngadop de jing command sa isen ni gapor ya gabang ayo ban wan skiing ke jongfi ya gabangan wan haki mobile ke jongfi bakumju leng baki local cable TV ya kabangan yo ban ai nega tin ke jong play lemban nega jishakri jong Potternet ministry nai go iblay ban naga sngi chika sngi yo ban hikai ke tin ke jong play banganget pio jingmen toy haba pi snap ya ke tin ke jong play but kam tam ba finang smong to sho ya ke tin ke jong play but ni la kren ro agi ni sngi ki ba ladap shapang kita kisantli ya kabangim dei ban le yo Mynsiem Bakhuid bun sing ngimtip kay bang ini banle kay bang imday banle kano ka papan so bahay utray kano ka papan so si utray tengem so to henry habang iya habang ingam jeni wa ka tin ka jong blake ngina snow to kano ka baday kano ka balak kano ka papan so si kano ka papan so bahay tadeng tau blay lo bu igini ka ministry nado usnam arajar nyo mas ndak revival ya ka ba ubo khnam ba ka met ke jong try nang ba kitagi breu ki jong blay kinang san ha ke ti ro Mynsiem Bakhuid lo wan ga to por may bat pensan ye kita ki biyo Mynsiem Bakhuid ban pensan ya ka met ke jong try lo bo ye ga ke jishakri ya ka bang yo ban ai na ga sngi shagasngi ya ga ti ke jong blay bang ai ngo shai ke jinglong ba ga jong blay ke jinglong hok ke jinglong ye ne ke jong ya ka ba lo pen yang ye ke jishakri hado ke sngi bang ngen ado ga sngi ke jingwan ke jong un penyang yang ke jishakri ya ka bangin ang yo an pla ya ka gospel ke jamu Jesus Christ bangai ngo shibun video diang jingker khu video jing betoy shisha man shua ke jingem ke jong fi ke jingem ke wa shuem gong to ma re da do fi yo aslo ke tien ke jong blai ke jingem ke jong fi kala nang janai kala nang wandor kala nang bhabrio kat kum ke tien ke jong blai ba ke jingem ke jong fi ke nang kala ke jing ke jong fi ke nang kala ba de shisha la yu I shisha ke jing kala mdei tang ba shu trei hapo nrei namar ke jing trei ba Mynsiem trei hapo jong fi la pauru shata shabar ya ka bangila ban I ya ka ke jinglong ke jong fi ka ba stream dor bat u Jesus Christ ai ngo blay ai ngo pi snap ke tien bar ai ngo ru ya ka ba blay unang pen kelai ke jing fi bat ni don rang ni ka por ya ka ba ngit pen snow but ya pen snow ke tien ke jong blay bat ya bangin kren ru ya ke subject ha ne ke sngi kay kita kisantli ya ka bangim de ban le yo Mynsiem Bakhuid hang ne ngan kren sagaway ka point bat nga nget bangin seap teng biang la shai ka sngiru na ne gway pat ka benta kay kita ka bangim de ban le yo Mynsiem Bakhuid publish bon ya pi bangda songo sha o blay nang garku unang pansle o nang panangkam i ka GM fi man la ka sngi ngan puli ka ka pon na ka kam ki apostle nang basan ne khot man ningkong terten nya pet bat ni yo iak ne kay kita ka bakikila le yo Mynsiem Bakhuid ya ga bauda smosi tangi puleng ni gapot henry way breu ba garteng wa ananias lambat ka safira ka tnaja u wala de ya ga bri bat wala buri ya de shibenta naga jongador ka tnaja uru
kalaya but lem bat kata te ulawan lam tang shibenta. Bat ulabu yaka hakikat ki apostol. Rayu Petros ula ko Ananias hatu balay pa usoitan ula pendap yaga donot jongme ya kaban shukor ya U Mynsiem Bakhuid. Bat ban muri no shibenta na kador kata kapri. Kababel kia tu hang ni kilale bakla ya U Mynsiem Bakhuid da kaba kia shukor ya U Mynsiem Bakhuid. Hai ni gasni inya pet ya kata kabenta ya kabaga kecil ke joble kia tu hang ni ba ini kila shukor ya U Mynsiem Bakhuid kabawat i ngimdai ban shukor ya U Mynsiem Bakhuid. U Petros udah keren dah kebasyai uang. Kau Ananias satu balai usoitan ul pendap ya ka donot jongme ya ka ban shukor ya U Mynsiem Bakhuid. Ban puri no shibenta na kata kador ka beri. Karba kadang sa. Kam shiblalong ka jongme hi. Ban onda ladino ru. Iyakah kam shimladon hakabor jongme hi. Hatu balai mem pun yagane hakadom jongme. Mem shimla shukor yagi breu Henry yaublay. U Petros uong ni gane way. Hatu ka bri kam day ka jongme. Lada medina mem di hatu kam day ka jongme. Balay ba ka pelong iki ban shukor ya U Mynsiem Bakhuid. Balay ba ki habandir yagi bri ki joki. Namar nga snow nga nga por, baki kwa bandi kata ka bri ki jomki, namar baki way haga taga por kia de ki bri ki yem ki jomki, ki wan lamlut ika taga spa ka po baro haki ki jak jomki apostol. Baki taki way ki le, namar ba ki snow day ban le, kum ta ki le daga jinkman, baki le ru, daga Mynsiem ka bakulut. Kini pat haba ki yui nga snow hang ni ki kwa ban siya kopi lang, na ne ban siya pulso bot, yaga jingle jomki taki banget. Hang ni la tho yo Ananias bat ga Safira. Haba ki lagi bagi ki way ki de baki ki ong ni bachu. E tambangi la dang imle e te ni snow beat ni snow pau beat ni pau khap nap ne kum ta ni pau bangi e you try ni enta kam da don e na ka donot ke jomki ya ka bakin an se kam ni jong blai. Regi shu ai la ka ai na ka benta ka burom brio. Tadeng ta kwa ba ni fi ka ni ka sgi ni ka ji kai ka crowd kata lada ublay am shimla kren lane ublay lada shimla ong ya pi ban le wajule yo daga ba pishu pertu bot ke ba ki we ki le shu le la ka le daga ba pi kwa burom yela de kata kanwan ra ya ga jing man sao ya ga jing em ga jong fi kini kila di kita ka khando ga jong ki henry ki wara tang shiten ya ga ta ka dor. Ban hang talo la ya subut lang borok shitnya wa Ananias bat ka Safira. Tede yang ta lada kim airu aga jisha kamlile. Ban habaki airu haga jisha ki haban ai kat kum kata kabaki de ban ai. Lada ki atu hopro ngangnya. U Petros unum jendela dom yaki nane kim jendela shukor U Mynsiem Bakhuid. Rei namar ki ong ide kata handrei ki klem ya tholut ya ka bashisha kila te shibon ki ura kan dia tiong kan ni ka bangi la dam di ndri kila da bon ya la di ki ai tangi kata ka ba tam shau blai tadeng tabo Petros ko Ananias hato balai o soitano pendap ya ka donut jame ya ka ban shukor ya U Mynsiem Bakhuid tadeng ta ka babel ka ang ba o soitan u yo ban pendap ya ka donut jong Ananias na ka Mynsiem shukor ban shukor day ya ki syakri ki jom blay ndre ban shukor ya u blay senan ban shukor senan ya U Mynsiem Bakhuid. Tadi kita kalong kabam day dalay leru ya kabangin shukor ya U Mynsiem Bakhuid. Kanil kalong lesi pila ban peni syaki brio mak ani ka kran ni ka pisaan re na kran ruat ya ka jinglong. Lada pila pediang si syayo try to ai ba finlong kum ba pi de ban long. Pla kum ba pi de ban pla. Ya tho kum ba pi de ban ya tho. Mental si fi ong nala pediang yu try inrei pimpat ai lot ya gata ka Mynsiem ne jong fi show blay inrei fi shule real blay fi shule a hot hakmat jong ki apostol ne hakmat jong ki pastor inrei pidang buri te ya gata ka pop hakadonut ke jong fi pidang buri ya kita gi ya ka bo blay slow ha hakmat jong ki bo bot pi ap kong ubriu ubahok pala kung wangel ni
Henry hapo jong pi kadang don ka Mynsiem Bakhuid. Hapo jong pi kadang don kata ka Mynsiem snail ka Mynsiem Bakhuid. Dan ka Mynsiem ya ka bo try snowba. Tadeng ta pa dong fi long kum ba pi long. Rapi dan don ka jing tlot ka jing im ka jong pi ya thu bet shagi shakri ki jong blai. Ya ka ba kin yo ban duai ke na ka ban ta ka ta. La da kadang don ka jing te hang ne yang tai ot. Piong ni ngan pla lu te yo na skole rai ya thu ya ka ta kum ba pi long ki shakri ki jong blai. Ya ka ba ki yo ban duai ban ka khu ye ka jing im ka jong fi. Ya ka ba fi yo ke nya ka jing pla lu da shisha. Ya ka ba fi yo ban ai ya ka ta ka shi spa na ka shi spa. Ya ka jing im ka jong fi show blai. Ndai ban shule men le ani ndai fi shukor ye ki brio ndai fi shukor yo blai. Tadeng ta da fi shule men le haga jiem ga jong pi pleng ndai ba shukor ye ki brio fi shukor yo blai. Tadeng ta ka long ka pa manga do kata maga babel ki thu ame bakini baro arngot ki da kolon kram hoi wan chong tengah kolon kram wan sa tengah ka kolon kram bakita yap no hang ta na bar ba ki shukor ya U Mynsiem Bakhuid. Tadeng ta kwa ba nang fi ga ngi lada pilong kumno ro. Let's see if you done ya ga GM not baki breu gila buram ba fi. Let's see kadang don kata ka ba fi dang shate shakho. Wan dai ni thu pa ba an ya thu ni wan hadi apostle wan apa u Petras. Lada u jendela thu Petras bisde ngila ya dia ga jaka ngila sno benut ban ailot ya ka pisa. Ngin ai no tang ya ga ni. Tu Petras un jendela kamel ni kata. Mo yo ban dua ru halor jongki le se kata ke jing ai ke jongki bakin yo diang ke jikal khu ne bakin yo ro ya kata ka Mynsiem ka baklot bakin ailot raki bure ya kata ya ka bakim dai ban bure tadei ta ne ka sngi ka kwa ban ogi fi ka ne ke ji kai na ka tin ke jong blai ya se la shakriu blai wadom le ran ba findo ka buram ne wat ju le ran ya findo ya kata ka image ke jongpi khmat ju ki pastor ya thu jaga ega ba pi don ang donor ke jongpi ya tho e jing sha te sha khom ya tho e jing do na ke jongpi khnam ba ki breu ki jong blai ki yo ba no ya tho khana ra sha ka prothai wa dum ya tho khana shi ki breu jong ne ka prothai yo ba ha ka jaka ba ki gen duai kim dang ban duai yo ba Shillong ta jing lor ni ya pi tadei da ka ba dong fi ga ne ga ski wan shi ki shakri jong blai ya tho ya ke ega ba pi long onum shule riu blai taran ha ga ne ga dor Ni wat nom kup daga taka jan kup lang brot ya ka ba fin shupen ir de bo video lang brot ndaya po de usuri. When ya ka taka jan kup lang brot pen i shai de bo video usuri. Kstang ban yo ban duai. Ya ka ba fin yo kan ya ga jing pen khia ya ga jing pelat ya ga jing pen. Asmo yo blai ba na pen jo fi ba bon fi tho ya ga ba save him snow day ban ya tho ang no fi tho shi ki shakri gi jong blai. Ba ba ki shakri gi jong blai ki yo ban duai la yo ban ai ga tien. Yo ban shakri shi shai fi lang ba ga tien ga jong blai fi la yo jing pelat menta ya ga ba fi la ban shakri pat yo try da ga ba shi spa ka download ka jong fi ndai sho tang khnai pa khundai shi spa na ga shi spa ya ga ba fi yo man shakri yo blai ga ne ga jing pen shlor ha ga ne ga sngi ga menta mo try wa shi shai ga ta shi spa na pi wan buri e ro am wan shule man le man shakri yo blai yo ba ka ba sngi ga wan ga jing ka jong fi deng ta la fiduda pat duai ta wat mo ngan duai tambar wei ro pat duai hai di shakri gi jam fiduda nga nget di so ki bata gi khom ha jim jo fi barok ken pat ken kan ria ba no nget bo try wat pediang si shai fi namar pilong ki ba shi sham de gi bu shkla men ne ken ga prothai ba ni em ta ken ga prothai le men le la try en so bhai gi ba le men le wadom em ken ji em ka bu shkla men le khamat jom ki breu namar film shukor e breu de fi shukor U Mynsiem Bakhuid. Nget la yo ene jingkai ene sngi momenta ine dwain organiga pot leud ai fi jing shlor un ai fi ga bor ya ga ba fi laman em ya ga ta shispa na shispa fin ai lut ndai ban bo khndiat al din bo shit tang al din fin ai lut ya ga ta chingem we jam fi how try was an each shall try to download da ban siem de chingbut ta ga bor baro ndai ban shu each tang shiliang ndai ban it lut Mde ba fin bo we gijat so protei we gijat so blai ba fin I broadly gijat so blai ngai try ka kui fi ngai try ba sla fi ngai try on pendap fi da ka bor ka ba shisha what I ba fin shukor not U Mynsiem Bakhuid ni da dwai ga bor ka ba try and dwai ga ski ba
yang mengkerku ni ikon ke jom ablay me ke donut ke jom ki barok me ke Mynsiem jom ki barok pamdan ke ke balaban buri akhmat jom ablay ya ka ba ho ngilak ban shukor ke brium ring yamla ban shukor ya metrai ban abang shukor ya me ka don ka jingma ka ba up mengenai ngok pat try do benta memang penem ya gi kadau galong namar mi isin pelat ini maka singai ke jomer go try ka dap biang ge jim ge jongi na dua yu ko nak try men kerku ni kon bat ai ko nak begini ki kon ni me genum shim kabu haba kam jai ge jim ge joki kim snow biang ge so saat agata ge jinglong asap ne kata ge jinglong ka ba shu pong ye kata ge durbula ri try begin long shisha khamat jom ya blai tang begin shubani khmat ki briu dai begin long shisha wa da khmat jom ne ngan dua ge no ga bor jing dum bon bang man ga ba te ko mi pi kan da light no shisha ba finum dan shu kan no shisha khom kan no jing sha te finum dan shu ye ga ba kong kata ndai fin long ki briu ken ki ba long shisha pa du blai ye ga fin dan ni ga donut kong ba David udat ye ga donut ka ba long kom chong blai fin long shisha u parlo jong blai fin long shisha u briu ya ga bo blai u pe view ka hot ka jong ga chi em ga jong fi nga da dwai nga da kar khu fi ga ne ga sngi o blai u na pan slat if you na pan dap fi da ga bor ga jong o ga dwai nga da kar khu ha ga teng u Jesus Christ nong pan em ba u blai hi u na pelongi fi ki breu ki ba janai man la ga sngi ba ga kren fi wanum kup ye ga dur ka ba asa ne wanum kup ye ne ga dur lang brat no si shai ga jan kup jong lang brat pen si sha pa fi de usuri ba u blai de sha on kar khu fi ba u na pen galai ga ga gm ga jong fi ken ba fi long u jing tau ba mai u ba long kum ba ki de ban long kong ga dwai pi ro ne ga sngi o blai ai fi ga gm ga ba mai ga gm ga ba khot ga gm ga ba smor ha khmat jong blai ba fi na si sha ga ga gm ba u blai u pe fi ga ba sha par du fi ba sha po ga jong fi ka long tek kum jo kam dan jing nu na hang no kam dan ga shu tau kam dan ko ta ga ba shu le bang le ndrei ka ba shisha ya ka ba blai pe fi and dwai da ka khu fi o Mynsiem Bakhuid no trai bor ba ga jim jo fi jing te jing khom jing pang ji stom bor ba man baro kan da pak kan ria ba pin long shisha kim preu kan ba blai sham sm ba ga dwai da ka khu fi ka steg u Jesus Christ no penem amen amen trai da ka khu fi ha nan hai fi ga bor ya ka ba fin em shisha kan jing per so ba blai ba nam shukor shu U Mynsiem Bakhuid na do man ta long ko ba pi in pai bet la fiwan yo ban dwai chakri fi la jing dwai na ba king ga job blai blai no ka khu fi you can tip mangin don ga jeseng healing worship ha ka si sa jan pat agas ngiu blai arp sau arp santrik hang thi po so tham auditorium Shillong na ne bangi khatman shwaka state central library blai no khu fi ga jeseng si sa jan stang ru khna waje dan ta ka arba je ba kom jo po san stang jan mit ba agas ngiu blai ro haga por shosteng shibije steng but san steng jan mit one ang san steng ling don bitanga praise and worship jing ro jimane ka tien ba ngen kan don shisha ka jing kar khu ta ga jim jofi in zai sham gini sing kublish bod blay taga boram jo amen